mi ya ni banong mangan mi biang hi mata ni ka MDC election te kamde ke iru sulong bet ba kata kadang jing song kya mo na kaliang jung iru ta bang ila yang ke MLA ni bang isko ba wat ke district council du kade ke ba ngimna man ken sting babon hi video te ki om ka district council kade ke ba kham tlot bor ba kham ret bane ka MLA nei la yang a hi simen ta phi ong hi am ma khin ba district council kala kham kong san phi ne kan ti ka man ta namal ba ngiru ngidon ke jing ngo ba kumbala ai bor na ka khendet ka ban rio mo 6 schedule but kumbala ai bor na ki articles ki baladan lupa po constitution jungi ka ba ong ba ka district council ka dan la ka bor man penyat ani hapo ka sinchar ka khadar ken ne ka jingi chunga hi te kalong babon sin hi ngathai ngim da penon kam ya ta ka bor te ngim patla man penon kam ngidang ya telot iman na ko kompenyat but nasko kat ke jing puli bangala puli sipon sipang 6 schedule bangi om ni ni election but mde ba om la puli wa de ka constitution rumah ngila kami puli kham benya hi ma kham suthu shu nei na do ki article 280 na do ki weki article ki bade ya hab lam bat kanika but om ya hab lam 6 schedule ba ka district council jungi te masko ba ni don kam hi ban mi shakhmat but let's say ki mde eta manga ong ki ru ki ba kham khana ki ba let's say ki wanra ki ideas ki ba kham pher ki wanra ka ru kom tre kam ru ki don ka jing thang ban tre kam ru ka ba let's say kan pen pher miat ada nang bun hi ki khna ki bala kham nang kham start la nang bun hi ki khna ki ba kham thang ban tre ki ba ki mi shakpat athai ka ni don kam ba hi ken ka ni ka ti na ta ken namal kat ke jing puli ka ke jing suthu jonga hite ka district council kamde ka patlot ka khlan e kala de naki khat artili ki schedule ke bla bu na liang sarkar pedeng te kala suthu hi ka bahandri kala de ka pang wetan namta jongi namta district council ngim de mini ken sting ken kata te jing mi yongi de nakata hema namta ka lawai jongi khon ki te jongi hi ki kseo jongi hi pat lawai jong ka jat pedre hi ken pidba ma chu om ya ke jing ya le ta ka dan bi hi nai om ya tak ini lai teli parti ha kai baro khaji lala ka constituency lala ka jing khlan ma namar ke jing hong jungi khasi jungi phila su thu he yo brir ni jet bha inde ya bang ya petang ka parti yo brir li tengi dapet kham tikna ma kham bon ma te ka jing no tarjur ze kan ha bhi herta ni na ka ka congress ni nget ba nin sale kham haru namar ba ni su thu ba ki candidate ka bangi feel mangi ma kimde ki candidate ki barim ne babon hi jaka pinapet pha ki la de ki candidate ki pathmai sudahi tam ki perlok jonga ki banga khamezan ki ba kham khna ma chu ong no ma ti don i george na te na ma plang ti don i ban phira na te na po melem ti don i ba alan na te na not mai te na don manga ti ngi don ki khna wat u jonathan na te na po no morin kinang kini ki pinapet ka rata ju ki ba khna sudah dapat da pipet pakajing thang juki menteri kam pakajing nang juki pakajing nang jing stan juki ru kam de ka ba pin khap ong ba kitolot ken te la da ki don kum kini ki khna bangi mi mata shakhman ngadan hi jing kan ma om de eta na parti jungi ne na kui parti ru ki mi ki pre bla kham khna manta te na thaya ka district council kum ngol ong menne kan kaniri ka wan chu ong ka kabuk sia ki pat ba bakin penwan ra si sai ta ka jing pen kala ken ada don ki khna ki ba start ki don khna ki ba yu ki pakwa man mi shikman ki pa ba ki pun sim ko bu ke ne ne man pin i ban island khna ma pin yu i sha ka ni ta jing pher ma ko kum trekam cho pi oni ki bills ve ki kla ane pi oni ki bills ve ki pla man ta pita ju ki kontraktor lo da ki kenya ki bills ve ki kla an am thai pi ko ju ong be tang ha po isi jam ba penya athai na ka district council baju keren orang ni mah khantam macam orang ki an ki bala ka district council la di benda recognize macam khantam le related di kini kilang basnong related ya ki senglam kumi related ya ki seng samla mah ni mal ki tengi la yu i kham nya hi na du macam ru
ba bun sien ki sem samna ki pli ki mi shakhmat bani tri kam na mata ka shnong ka thaw dei handai lada kamdan ba recognition na po sarkar lada kamdan ka recognition na po ka district council kalong ka patien te namar ki don ki pli ki la man pharap ka bamang dei ti kita ki jaj bil te bai I bahanga te dei ba kren you know ru thai ba PNCM te la dei we hi ken no resort ma upala da mi tikna hi man pen mi ikini ki jaj bil namar ba khoi ki ha ba ke ilakai te lada idon kum ibri kum ba PNCM ha pa district council ang ngit ba kanang bahate kanang baha namar kinang pun namar kila long ki romba ma ki hikai wat yang hiru man la por ngia kren tang sudan jim bakla tang sudan bajim bam su thu wat angai re ti rum na shi refer bi tang hei kan nu sen chu ngal le im de bom shli chong kai ngal le nga ra ki kot kisla tam man su thu shu namar ba ka jing thang ji ban tre kam ko long tam de ma shu tre kam tang le ne ban tre ki jing su thu ne ko mi ba PNCM ti pala su thu pala de kan Jepang district council la bon sen PE benda syupet mah ani ke history jungi tang kini ke snam ki wala le ju kumi ba PNCM ni te la dami shakhmat im ju tiang te ide bri baslor ya be da an ya be da rukom ka bayan ila ya kan sin chu la poya therma wat bat ka assembly ru wat bat ka sarkar ru tama babon sin hi ka job be ka district council namar be ki don ki bre kum maki ki banang man penya ni kim ki khasi ngim de ban tiang te ni kum khasi ha ba kala don ka constitution ka pla ai ya ta 6 schedule na thai nga ki nong mi khman ladang i kwa man penya shisha ka rukom ka badai kum no man kantiu ka jat bende na ka district council ni la kam tulat ru yang district council ka shong tang kum no ki brio ki ba penya ken ladang ya don ki ba khran kham bon ngon lada don ki ba kham start kham bon ngon lada don ki ba shulur kham bon ngon mde bi shulur kham jik tep ru lada don kum kita ki ka kiu be hi jat bende tu kalau mta ken mo first ka ban kong na thai nga ka hok jung khasi ma bat ka hok ka bangi yo thu na ka ni ka 6 schedule bat na ka district council ka eke bangi hab ya met jung mot bhai hanta ya district council bat in hab ya pen kran kham bon ya ka kum ka long mata ma ka ba a ka de ka ta jing pen mi kam ni hab ya wat kham bon shu ki eke ru kam ha nu ru kam man pen mi kam kum shu ong na phi kita ki karkhana ki bla dun lupa ni ki bla tre lupa ki ni ki chaka jung ka khasi jan tia jungi nginum dei man ai lat thaniki bakinum bakinya lelan bakinya ka bakimang ngin khap ete lakam ha khat kom ko badai pan ngin hab assign me ka agreement barki ha ta kom ka bangin penyo kam ki khna ma ka ba ar ka long ba wat yakni ka article 38 ru ma Jepang finance kumno ka pisa ka wan se district council ngin hab shong ngin hab emerging mot ba ngin hab pen khan ken kan ko kom ka district council ru kala man kan tiu ki pai ba mle ne kan don kam hi ka pisa na ka lian ju ka ru te ha kan ko kom ngila ban ye pen mi ki pisa bat mde ban shu ong shu khambor ma ye ki patolat ki pli kini ban shu ong wi phi mata kan ni ba sim registration ni ka jaka Shuaman Shina ya ke yang ban pertu ikan ni ke model ke bayar yang mudah ya kita nongkondong ru ngam dasu ya hab hoat ni hab ya kontrol hindat baknang bagi beri Indonesia yang kelumar si nongkondong si long kabdan kata ko kontrol tambah mendai pat ken ban ong bacu sim khajana na ki khadu ba kamla su ban long teh naman ni hab ya pet para kanu ko kom ma ke khap pentat kan bala tambah su long no ke department ke dimenya kata dan pet pat sekini ki jing kio mentama kum ki jing pang ki bang pong ki ba jing pang cancer ki jing pang ki ba per ngidi ban khamyo ngidi ban ngathang ngidi ban yawat bun shu ki lat ki linti kum no ban control le ka quality kum no ban control le ka environment namang ngai le ti na su tieng te mal ki bun ki ki parmau ki parsi apru mo jungi ki khasiang ne ki pinyat be ita ki par kum ma pinyat be like kum ka de ki chakar jong ho a jadi ke chakar jong ki ki try mo ai ken pinyat ndai kim dei pat en ban ong ban penjaklia ya ka mariang namar teng si sin ba phila ot yu khondong no yu ma no shi ap wat mut ka bi ka mi te ki bun ki jat bi ki ba mi ki poison ko chu ong no ba phel ki arsenic antapat ki iron antapat ki mercury ki bun ki ba mi na ka khondong dei ne la da wan no la ba lap san ha tu ko por ba phila da on la da tu ko no slam ka tu na ka tu ko parmau ka tu chi wa do net yana ka bun ka bi ka bala la dang ba tu te ka tu ko ka tu chi ki mau plang si ki
ngi poiti mangi katu ko poi jing sniu kan tengim la man tek ko body ju ka kamat jungi hadu no kalam expose gitu ki jan dai neng athai ngi don kam man tek la kam bnia kan man ni gitu ru de man chu ong man chu si la jong le ka baman te bam ya hap kan ma mangi ngi khap ya su thu kan ba ka jing im lang sa lang ka khata lu di baro khan te na ka district council na thai ko mi kita ki ke iru nin khap ya pen klan hi nin khap ya pe chu chu kham bnia kan